Kayeng kashri Meghalaya High Court kalashim kya hakbaya day berkajing syak thombor ki artli ki kali jongka berkajing syak takti UPSO bar unongnya kali hagapor bajia ki kam thombor hagarali ke KSU hagakat kendai trik nailar. Habashong bishar ya PIL hag arpasau trik nailar ka division bench jong u Justice HS thank you but Justice W Ding do kalabutha ya ka sarkar jala bahkan IT ya ke case diary halor ki artli ki case bat ban penstat ya ka jing to kit habaro ki case kenthop halor ka jing thombor ya ka bas ka basakri pai ba kani ka jing ptha klawan long hadin ba u Advocate General A Kumar ula pentip syakayeng kashri halor ka jing thaw ya ka Special Investigation Team SIT ban penstat ya ka jing to kit halor ka jing jai ki pelaja haga kat kendai trik nailar bat IT ru ya ka status report kat kum ka hukum jong ka yeng kashri kabala penmi ha ka arpau trik nailar ka yeng kashri kala pen pau balait no halor ka jing kyami kinong kit kam om sham la kem shu yanu ru hababu an bishar benya ya ka ne ka kam ha ka shtarik unai lor ka yeng kashri kala batha ya ka sarkar jala ban IT ya ka kai phot bathamai kat kum ka jingya jong ka kam bat ban IT ya ka case diary habashim ya ka jing to kit kadai ka badang shusdang